Ki bahaïing hasem jong ka longkmie kaba suba shah pynïap ki don hapdeng ki jinglyngngoh namar haduh mynta kim pat tip kaei kaba la jia bad mano ba don kti ban shim ïa ka jingim jong ka Kong Stephanie L Nonglait. Ïa ka met ba dang sah jong kane ka longkmie la tep don burom noh hynne ka sngi ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian ha Lawmali. Na ka liang ka kur bad ki bahaïing hasem ki thrang ba ki bor jong ka aiñ kin pynshitom ïa kiba don kti ban shim ïa ka jingim jong kane ka longkmie kaba don ar ngut ki khun. Bad ka jingkyndit kaba khraw halor kane ka jingjia kaba ngim shym khmih lynti ba kan long kumne. Ka long ka jingjia ka bym dei ban jia, hynrei ka la jia. Shisnong ngim sngewlah ban pdiang ïa kane ka jingjia. Hynrei ngi ngeit skhem bad ba U Blei um ïehnoh ïa ka mynsiem ka jong i Dei Stephanie. Namar i la shah shitom tang khyndiat minit, hynrei in sa leit noh ban ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ka lait ka lit, ka jingbymbiang, ka jingduna ka lah ban don. Hynrei ngi don ka jingkyrmen kaba khraw bad kaba skhem ba U Blei un map ïa i bad un ai ïa i ka jingsuk bymjukut bad ka jingkmen ïa i kmie jong i Dei Stephanie bad ki ba ïeit ba khraw jong i, bad un ri un sumar ïa ki arngut ki khun jong i. Iwei ba dang 9 snem bad iwei ba dang 7 snem. Ngam lah khlem da pynpaw ïa katto katne ki jingshisha. Bun kiba la ïakylli hynrei ngim shym ïoh ban ïakren. Kane ka jingjia ka la jia ha ka miet 14 tarik kumba ka por 9 baje, ha kaba iwei na i para jong i Stephanie, i Amanda, i la ïoh ïa ka jingtip na u lok jong i Stephanie ba Stephanie im don shuh. Ynda ba la leit la lap ba ka long shisha kumta. Kumta namar ba kiei kiei kiba jia kim shym long kumba ngi khmih lynti. Na ka liang jong ka ïing kim banse ban ai ka FIR. Bad mardor na ka liang jong ki police ki la wan ban jngoh bad ki la rah noh ïa u lok jong i. Ngim tip jong u lok jong i Stephanie, namar ma ki ruh kim khmih lynti ba kan don kaba kum kane ka jingjia. Te ha kane ka por, wat la ka long kumne, ka la pynsuk jer kiba bun. Ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba kin long ba peit ngor na ka bynta ka jingsuk ha ka imlang ka sahlang, ki shnong ki thaw, ka imlang ka sahlang, seng bapher, ban ïatreilang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingsuk ha ka imlang ka sahlang. Bad ba kiba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh ha ka society ka jong ngi. Nangta na ka liang jong ka balang ruh long kaei kaei. Seng ka jingpait ka dohnud ba la duh noh ïa kawei ka khun. Hooid, ngi la duh noh ïa i Meideng 2 snem mynshuwa. Ngi la duh noh ïa i Kyndum mynshem snem. Bad mynta se kane ka khun sa kaba ïeit kaba thoiñ ka jong ngi. Ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewsih kthang kaba u la kaba dum u sah ïa ka ïing jong i para jong nga. Ka jinglyngngoh ba kumno ka jia, hynrei ngi shu lap bad ngi shu tip ba i la khlad. Ym ma ka jingkhlad kaba na ka jingpang ka jingshitom, Hynrei ka jingkhlad kaba na ki daw kiba ngi ngim lah ban pynïap, ngim lah ban tip. Ka long kaba pynsah lyngngoh ïa ka ïing ka sem bad ïa ngi kiba ha ïing ha sem baroh. Wat ïa ka jingbishar na ka liang ka ïing, ngi sngewthuh shai ba kane ka pyrsa ka jong ngi ka long kaba koit kaba khiah. La ha ka liang ka met ka phad, la ha ka liang ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ka. Ngim sngewdei ba, ngim sngewngeit ruh ba kane ka pyrsa ka jong ngi kan shim noh ïa la ka jong ka jingim. Namar ba ka don la ki khun, arngut ki khun ka don. Sa iwei iba ka dang pun hapoh kpoh. Kum ka briew khynnah kaba la nang kaba la stad, kaba don ïa ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun, ngim sngewsatia ba kan don kum kata ka jingmut ha kaba kan shim noh ïa la ka jong ka jingim. Te hynrei ki dak ki shin ba paw, kat kumba nga nga ïohi, nga ïathuh ïa ka jingshisha. Miet ha 4 tarik ynda nga la ïoh ka phone na wan mareh, ynda nga la poi hangtai ha ïing kaba ki sah, ka dei ka ïing balang kaba markhap bad ka lum jingtep. Ki briew ki la ïa bun, kiba ha ïing ki la ïa bun. Te nga rung, ynda nga rung hapoh nga ïohi ba la pynthiah ha kamra kaba rit. Te nga kwah ban tip ïa ka jingshisha, u lok jong i ruh u don ryngkat hangta. U ïam u lynñiar. Te nga khot ïa u ba i thiah, ba i kup top up ïa ka nep. Te ynda u plied ïa ka nep, u ong ba u ïohi ïa ka dak ha ryndang, ki don ki dak saw. Nalor kata u ong ba ki khmat ki peit. Te u ong ba nga la pyntap ïa ki khmat, nga la pynkup biang ïa ka nep. Te mar kumta u ong nga phone sha kiba ha ïing ha sem, hynrei um ïoh. Te u ong nga khang noh da ka tala. Ynda la khang ka tala u ong nga wan mareh, u wan ïathuh shane sha ïing jingkmie. Te hangta u ïam u lynñiar, u ong balei kein ki briew ki leh khan haduh kane. Haba ki don ka jingïashun ïapen bad nga, balei kein kim ong ïa nga, balei kim leh ïa nga, balei ki leh ïa ka lok jong nga. Tang kumta te u ïam u lynñiar, to ka kut noh nga khlem kylli ei shuh. Te ynda ki pulit ki la don lypa, ynda ki la tohkit, la peit ïa ka ïing ïa ka sem, ki ïa mih noh, ki phah noh ïa ngi. Ha ka sngi kaba bud, ka 15 tarik mynhynnin, la khot biang ïa ngi shatai. Te ine i para jong nga i phah ïa nga ban leit biang sha kato ka jaka kaba jia. Ynda nga la poi hangtai, te ngi la ïa ap, pulit kim pat wan. Te ynda la wan ki pulit, ki la wan ïalam biang ïa u ha kato ka crime scene, lane ka jaka kaba ine i pyrsa jong nga i khlad. Te ki la kylli ki tohkit ïa u. Te ka statement kaba u ai ha 14 tarik ha nga ka long da kumwei. Te nga ïohsngew da la ki jong ki shkor, namar nga don lang hangto, ba ka statement kaba u ai ki pulit, la wan u DSP crime ha ka 15 tarik, ka long ba u ong ba nga lap, wan lang ba uta u paralok jong u, wan buh ïa u ha ïing da ka scooty. Te mar ïa rung ha ïing ong ki lap ba ine i pyrsa jong nga i la sdien ha kamra thiah. Pulit ki ong sdien da ei, pyni ïa uwei u nar ba shiteng inshi, u khlad nar ba kumba 1 phut tam ïa ei. Te bad kawei ka, u ong sdien na kawei ka jaiñ. Pulit na ki la kylli shano kata ka jaiñ. U ong nga ngam tip shano ka jaiñ ka la poi. Mano ba la shim bad shano ka don ngam tip. Te ynda ki la tohkit bha, ki la stress ïa u, te u leit shim ïa kawei ka jaiñ saw kaba teh pandal na kawei ka byrni. Te u ai ha ki pulit ïa kata ka jaiñ. Tip, ngano ba thoh ngim tip. Te hynrei ynda nga la kylli na i para jong ine i pyrsa, pyrsa ka jong nga kawei ka rit, ong hooid, kane ka dei ka jingthoh jong i Hep. Te ka sign ruh ka dei ka jong i Hep. Te ngi sah ha ka umdum namar ba ngim sngewthuh. Ha Ha kato ka miet, ha kaba nga kylli, u khlem ïathuh ïa ka jingshisha ba ka jia kumta, ba u lap kumta. Hynrei u ïathuh da kumwei. Katba mynnin pat ha ki pulit, kaba nga ïohsngew, u ïathuh ka long da kumwei. Ngi sah ha ka umdum, ha ka jinglyngngoh. Ngim, ka ktien ka dei kaba ïoh ei, ka jingkren ka long kaba laitluid. Ngi lah ba ngin kren katba ngi mon. Tangba ngim tip ïa ka jingshisha wat ma ngi, ka ïing ka sem ruh ngim kynnoh ïano ïano ruh, hynrei ngi aiti ha ka bor jong ka aiñ ba kan wan, ba kan lap ïa ka jingshisha khnang ba ngi ba ïap ruh ngin suk ka mynsiem, ba ma ngi ka kum ka ïing ka sem ruh ngin suk ka mynsiem ban tip ïa ka jingshisha. Te ngam don ei ei ban ïathuh.